khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawlai u Bah Pruslas-T Sawkmie ha ka jingïai bteng ban sam jingïarap sha ki longïing kiba la kynduh jingeh namar ka jingkhang dam, ha ka sngi Palei u la phai khmat sa sha ki nongkhap shñiuh ne ki napit jong ka Mawlai na ka bynta ban kner ïa ki kti jong ka jingïarap. U Bah Pruslas ha kane ka sngi u la sam jingïarap da ka song pisa sha kine ki nongkhap shñiuh kiba don hapoh ka lama jong ka Mawlai Barber Association, bad ha kajuh ka por u la kular ruh ban sa ai da ka song tyngka kaba 50,000 sha ka association ba kan long kum ka emergency fund kaba kum ka seng kan lah pat ban ïarap ïa la ki dkhot ha kino kino ki kam kiba kyrkieh. Ïa kane ka jingïalang sam jingïarap da u MLA la pynlong ha Indoor Sports Hall kaba ha Mawlai Mawdatbaki. Bad kane ka jingwan shakhmat u MLA ban noh ïa kane ka jingïarap ka la long hadien ba na ka liang u secretary ka association u Bah Dalanlad Mawlieh u la pynpaw ha khmat u MLA. Na ka liang ka association ka la pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa u MLA bad ruh ban pynpaw ba kum ka association ka pynpaw ruh ba ki dap da ka jingsawdong ban ïoh ïa u MLA kum u Bah P.T. Sawkmie uba sngewthuh ïa ka jingeh bad u bym peit shiliang khmat ïa ino ino ruh. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren u Bah Wanseng Jyrwa bad Rangbah Shnong ka Mawdatbaki u Bah B.R. Kharmujai. Naduh jingleh bha i ba dei haduh kiba heh duh. Ngim lah ban ïoh iwei pa iwei. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa u bneng kum ma phi. Ba pynkup sha ïa ka bor ha phi. Phi kloi ban shim ïa kata ka kam kaba la pynsiat ha phi. Na ka bynta ki nongshong shnong kiba donkam ïa ka jingïarap na phi. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi. Bad i Maduh ruh kumjuh, U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi Maduh ba phin nang khlaiñ nang shait. Bad ha ka jinglong tymmen ka jong i Maduh kumne kane ka rta i Maduh. Dei ïa kheiñ ba ka rta jong i la da ki phew shah i la shuwa ïa ki. Hynrei U Blei i dang khlaiñ ne, Maduh da dei lem bad ka jingkyrkhu ba in sa long kumne ba i la. Hynrei ngeit ba U Blei un nang ïai kyrkhu i Maduh bad ïa ka ïing ka sem ka jong i. Te kawei kaba nga kwah ban kren na ka bynta ki paralok jong ngi, ki para nongkhap shñiuh hapoh ka shnong Mawlai. Nga pynmap ruh kawei na ka bynta kito ki paralok kiba ngam ïoh ban pyntip ruh sha ki, ka la long ka por kaba khim bha. Khamtam ha kane ka lockdown ngin ïa mih jong ngi, ngin ïa wad sha ngi da ki paralok jong ngi. Hynrei ki sngewbha ba kin map ïa ki, wat la da kim lah ban ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka por. Kin ym thew ïa ka jingbym lah ban pynbiang jong ngi ma. Ngin sa peit pat nangne, nadien nangne ngin sa pyrshang ban ïalong lang kawei kawei. Te nga kyrpad ruh na ka bynta ki paralok ki jong nga kiba ïadon lang hangne ba ngim dei bunsien ngi ki briew da ngi ïoh kano kano ka jingïarap, ngi kloi ban klet noh ïa kata ka jingïarap. Wat la dei jingïarap iba rit, ngi kloi ban klet. Ki don la ka jong ASEAN. Haba don ka ASEAN, ba u duh mynne, ki donkam ban peit na ka bynta ka jingbha jingmiat kiba dei ki para member. Da phi peit ha kine ki sngi, ki don ka ASEAN jong ki Auto Rickshaw Drivers and Owners Association. Ngi don mynta sha ki local taxi la ki jong, ki bus la ki jong. Ngi don mynta la ka jong ka jong ki ASEAN ba peit na ka bynta ka jingbha jingmiat la ki jong ki member. Te na ka bynta ka jong phi ruh, nga sngewkmen ba ki don ki la buh mynta ïa ka ASEAN. Bad ka bynta jong nga ngin hap ïa kyrpang na ka bynta ka Mawlai Barber ASEAN. To ka jingwan ha kane ka por mynta, ka jingpynkhreh hi la ba dong emergency ka ong Maduh. Lane ba mynta ka jingpynkhreh mynta ka long tang ïa ka ban kit bok kit rwiang na bynta jong phi. Nga sa aiti mynta ïa kane ka jingïarap na ka liang jong nga sha phi, long tang ban kit bok kit rwiang. Kaba na ka liang jong nga ngin don ryngkat bad phi, ngin ïa kyrshan, bad ngin ïa peit, ngin ïa khmied na ka bynta jong phi kiba don, na ka bynta kiba trei ha kane ka kam, ka kam khap shñiuh. Ka bynta kaba ar nga pyrkhat hangne mynta, kaba ong Maduh, ngin sa buh noh mynta ïa ka emergency fund. Ka fund kaba shen ngeit skhem ynda la Ïa beit, ïa beit ïa riti ki kam ki jam. Nga sngewbuh na ka MLA scheme jong nga ban aiti shapoh ka Mawlai Barber Association. 50,000 tyngka nga sa aiti sha phi. Ngin sa khot lang biang na ka liang jong nga bad na ka liang jong phi. Ngin sa aiti mynta, ngin sa aiti ïa ka jingïarap ka 50,000 tyngka na ka association. Tang ngin buh mynta ha ka lypa ka association. Don kiba pang, don kiba shitom, don kano kano ka jingjia hapoh ïing hapoh sem. Para ma phi ka long, phin ïa pyndonkam da kata ka MDC fund, lane ka fund kaba la buh kyrpang na bynta ka jingdonkam ka jong phi bad ka ïing ka sem jong, ka ïing ka sem ka jong phi. Haba don ka fund, ka suk na bynta jong phi ban peit na ka bynta ka jingdonkam jong ki member. Mynta ngi la mad arsien ïa ka jingwan jong une u COVID. Mynta snem 2020 COVID la wan, 2021 la wan, bad ngim tip ïa ba hadien, hynrei haba ngi don lypa ka fund, lada jia kum kine ki jingjia, na ka liang jong phi kaba la jingsuk jingmut lang, ka la phi sa pyndonkam mynta ka fund, na bynta ka jingbit jingbiang ka jong phi. Ha kaba dei pat de bad ka kam ka jong phi. Nga da sngewnguh bha haduh katta katta ïa ka la ban ong kane ka dei ka skill. Kane ka dei ka jingbit jong phi, lane ka kam ka jong phi ba phi trei. Na ka bynta ïa ka ban khap shñiuh. Ngi sngewkmen ha kine ki sngi mynta baroh ka jylla hi baroh kawei. Ki nongkhap shñiuh jong ngi, kiba dei na ki Khasi jong ngi. Ki la mih shakhmat ha kine ki sngi ban khap shñiuh. Te nga sngewkmen bha. La Mawlai lei, la Shillong lei, la ngi leit sha ri sha Bhoi lei Khasi jong ngi, la ngi leit shapoh Jowai lei, la ngi leit shapoh West Khasi Hills. Baroh ki briew jong ngi ki la mih shakhmat ïa ka ban trei na bynta ka kam. Kata ka dei ba donkam haduh katta katta. Te ngi ju ong ba ngi kyrduh kam. Lada na ka liang jong ngi ka long ba ngi trei shitom la ka jong jong ka kam, ka kam kan ym pat duh. Ka kam ka dang bun, ba ka bynta kaba sah ka long ngi hap ban trei shitom. Ki briew nabar ki wan shane shapoh Meghalaya jong ngi ban wad kam wad jam. Hynrei na ka liang jong ngi pat de ka long ba na ka liang jong ngi, ngi ai long ai lad ïa kiwei. Dei na kata ka daw ki briew nabar ki wan shane ban seng ïa ki saloon, lane ki barber, lane kiwei kiwei ki kam, namar ba ki briew jong ngi kim treh ban trei. Ngi sngewkmen na liang jong ngi ki don ruh mynta ka long ba kine ki nongsuh duty. Nongsuh duty mynta ngi sngewkmen ki la bun. Te ki don hi ba la ki na ka liang jong ki nongsuh duty hapoh Mawlai ruh. Da phone ïa nga ki ong paidbah. Ka bun ka association ki la ïa don. Te na ka liang jong ngi pat don association hynrei ngi kwah ba na ka liang jong ngi la ïa phi ba la dem ruh na ka bynta ngi jong ngi ki nongsuh duty. Te haba ba bun ha kine ki sngi mynta, la ka jong ka jong mynta ka professional, don la ka jong ka jong ka skill jong ki, ki mih shakhmat. Ïa ka ban pyntip sha nga, ba ki don ka jingeh, ha kaba dei bad ka jingmad ka jong ngi, ïa une u khñiang jingpang, une u coronavirus. Te kaei kaba nga don na ka liang jong nga, ïa ngi lang baroh, ngi donkam ban trei shitom. Kano kano ka kam kaba ngi trei, ngi donkam ban trei shitom. Kumba ong na ka liang president mynne, ka jingthmu na ka liang jong ngi ka long haba ngi shimti ïa kane ka, ba ngi set up ïa kata ïa ka association, ka jingthmu jong ngi ka long ban knieh ïa ka kam. Namar kata ne kiwei. Kiwei ka sa poi ka por ba kiwei kim don shuh, ki nongkhap ki barber. Lane ki buh saloon kim don shuh. Ba ki briew jong ngi, ki briew jong ngi ka lah ban trei. Dei ka bynta kaba sah, kum ong maduh, na ka liang jong ngi ka long ba ngi hap ban long, ki sngewthuh ka hap long donkam ban long professional. Ban long professional, donkam sha kaba bit. Bad la jong, ka bynta ba sah donkam ban khuid. Te nga sngewkmen na ka liang maduh, haba shakhmat ka jingkyrpad jong nga ïa u president secretary, un hap ban kit khia, ban ïa contact bad nga. Ka kam jong nga, nga jong ngi paidbah, ym donkam ban pynshitom ban kynduh ïa nga. Ngi la buh ïa ka mobile ban phone. Phi phone ïa nga, skhem secretary la mad, secretary ha kine ki sngi mynta. Shu phone da ka phone. Mo? Ngi shu phone da ka phone, kynduh shisien. Ngi la shu phone noh, la pynbiang noh dong sha dong. Ngim dei ka nongmihkhmat ka long, bad ka kwah nongmihkhmat. Bad ka kwah synshar paidbah, bad ka kwah ka long bha paidbah, bad ka tieng ban shim, bad ka tieng ban shim ïa ka call ba khot paidbah. Kaba sngewsih bha ka don ki nongmihkhmat kiba don mobile number 600 tylli, 600 tylli don mobile number. Te nga ka don tang uwei number. Ba ngi lah ban phone hano ka por. Te nga kwah na president secretary mynta kin ïa contact bad nga. Kumba la kular mynne, shen na ka liang jong nga ngi sa peit ki la lynti, ngi sa aiti 50,000 na mynta ka session. Ban buh mynta, tang ba na ka liang jong phi, na ka liang jong phi, kano kano emergency. Ka pyndonkam ïa kata ka jingdonkam. Bad ha kajuh ka por, ynda la kham biang na dong sha dong ruh, na ka liang jong nga President Secretary, nga sa wan visit mynta, ngan wan peit mynta ïa ki dukan ki jong phi. Haba wan peit ma nga dukan jong phi, kata ka long personal. Nga kwah hi na ka liang jong phi, ka phi don, nga kwah hi la ka jong personal. 50,000 ha ka seng. Kaba dei personal pat de nga sa wan peit ma nga na ka liang jong nga, wan peit ïa ki dukan jong phi. Hangno rukom ki dukan ki long. Kita haba dei ka long personal la ka jong, ka jingïarap personal jong nga bad jong phi. Ngi sa peit kumno rukom phi leh ïa ka dong sha dong. Lada ka jingthmu jong nga ïa ka ban kyrshan ïa phi, ai mynsiem ïa phi, ban pynshlur ïa phi, ban don ryngkat bad phi. Tang ba ka kam jong phi kan biang kan bit. Ha kane ka kynti mynta, ka jingjar kam jar jam. Nga ngan hap sngew, ngan hap, na ka liang jong nga, ngan sngewkmen, ngan sngewkmen ba phi, ka long phi don la ka jong ka kam. Nalor jong phi, phi buh sa kiwei. Nga sngewkmen, nga sngewkmen, lada phi ai kam ïa kiwei. Ma kane ka por, ban ai kam ka jynjar ba, ban pynïoh kam ka jynjar, ban ai kam ka jynjar. Lada phi ai kam ïa kiwei. Te ka bynta MLA hap ban kyrshan la ka jong ka bor ka buit ban don ryngkat bad phi. Te kaei kaba nga donkam, kumba ong secretary mynne, secretary kumjuh president. Ka kam mynta ka bynta ka jong nga ka long, ngin ïa kit ïa bah lang. Ngin ïa kit ïa bah lang haba phi peit tang ha kane ka por mynta. Ym don MLA ba sngewkhia. Namar paidbah ka jynjar haduh katta katta. Ha kine ki sngi ki briew ki comment shapoh, ki comment sha ki. Ïa nangno ïoh pisa ba phi sngewkhia ban ai paidbah Mawlai. Ka pisa ba ai ma nga sha Mawlai ka dei ka sot jong ka sorkar. Ka sorkar ka la ai ba phi sngewkhia, peit ka skim, MLA skim da phi ngan ai sha phi. Phi hap ai mynta ïa ki paidbah. La ka dei ki nongshah jaiñ, la ka dei ki nongñiah auto, la ka dei ñiah bus, la ka dei mynta ki nongñiah taxi, la ka dei nongkhap shñiuh, la ka dei ki ba khot. Ka dei mynta phi ban ai sha ki nong Mawlai. Ka pisa ba ai ma nga ka dei ka pisa jong ka sorkar, ym dei ba phi sngewkhia. Te nga kwah na ka liang phi phin ïoh bynta lang ïa kata pisa sorkar. Mynta kane ngan shu dang kyndong. Ong peit mynta ka rok ka rep ka riang kam long shuh. Mane u jhur u shep kam long shuh. Ong peit ngi sa mynta u snem na ka liang jong nga ngi sa kyrpang da jong phi ki nongrep. La u dei u symbai, la ka dei na ka liang hynriew rukom ban ïarap ka pisa tyngka hap ban ïarap. Ba ka sorkar na ka bynta jong Covid. Na mynta ong Covid. Namar ba pynshitom ïa ki paidbah, ym ïoh trei, ym ïoh ktah, ïoh bylla ïa sngi. Bad khamtam na liang jong phi lei la kham bun bnai. La kham bun bnai eh ka long ki nongkhap shñiuh kim ïoh trei ïoh ktah shuh. Shuwa ban lockdown, shuwa ban khang kiwei, ki nongkhap shñiuh la khang lypa. Nga sngewdang, nga sngewpang met, nga sngewpang net pang lut haduh katta katta. Te kaei ba don na bynta jong ki nongkhap shñiuh Mawlai. Na liang jong phi, ngeit skhem, ka bynta kaba sah ngin ïatrei ryngkat. Nga bad nga na bynta jong phi, phi na bynta jong nga. Haba nang jop ba phi saw kmie, haba nang MLA ba phi saw kmie, phi long safe na ka liang jong phi. Ka jingdonkam jong phi don ma nga, ne kumno ne? Mo? Te nangne shakhmat lei, ngin sa leh bha rukom ba dei. Namar kumne ngim tip kaei kaei kaban jia ba hadien. Lei ong nga mynne pat de, la ngi la buh pisa lypa ha ka fund. Ngi la buh pisa lypa ha ka seng. Ka seng ka la pyndonkam. La ka dei ka bai dukan, lane mynta ïa, lane ïa u helper jong phi, lane kiwei kiwei ruh lypa pisa. Te ngi sngewthuh kaei kaba donkam, hap ban pynthikna. Ba dang jop ba phi saw kmie. Ka ju kan ha kine ki sngi mynta. Long MLA ka long ba eh bha MLA. Naduh ba rit haduh ba rit haduh ba khraw. Dei ban long MDC ka suk, MP ka suk. Ym donkam eh mynta ïa ka, ym donkam eh naduh ka duk ka suk. Hynrei MLA hap tip nadong shidong. Naduh mynta ka pang shitom, haduh ka bai ïing, haduh teng teng mynta haduh ka jingdonkam ha ïing sem, haduh ka bai dukan, haduh ka bai ban civil light nadong shidong, nadong shidong. Nadong shidong donkam MLA. Te nga ong na ka liang jong nga nga la slem kum MLA, nga tip kham bha ïa ka duk ïa ka suk, ïa ka jingjia, ka jingshitom, ka jingeh. Nga don ryngkat bad phi, naduh mynnin mynsngi na phone nga, ïa ong ba pynurung donkam biang ban ïarap ïa ka shnong. Ong ym don jingeh naduh. Mynnin ka sngi la phah. Hashwa jong kane u MLA da ka jingïasnoh kti lang bad ka KSU Umjior Unit ki la ïoh ban sam marbam sha ki 60 tylli ki longïing ïa kaba la sam ha ïing shnong ha ka jingdon ryngkat u Rangbah Shnong Bah Close Khyriem, President ka KSU Umjior u samla Ozri Kurbah bad kiwei kiwei. Ka jong Ozri Kurbah ba long President Unit jong ka Mawlai Umjior. Khamtam Nga ai khublei kyrpang eh ïa i MLA jong ngi, i Bah P T Sawkmie, iba don barabor bad ngi, iba kit ba bah ïa ka shnong ka jong ngi, iba ai ka kti kamon ka kti kading ka jong i na ka bynta ka shnong ka jong ngi. Ym ju don kawei ka por ruh ba im long mar syndah bad ka shnong Umchaïur. Hynrei i don mar syndah syndah bad ka shnong Umchaïur ha kiei kiei baroh ki jingdonkam. Khublei shibun bah ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi ha kane ka por kaba mynta. Ka long ka jingshngaiñ ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, khamtam na ka liang ka jong ngi ki nongshong shnong. Ki dang bun shisha kiba duna, ki dang bun shisha kiba hap ban trei shitom ïa ka ban ïuh, ïa ka bam mynmiet, ïa ka bam mynstiak. Hynrei hapdeng kane ka jingwan jong kane ka khlam Covid-19, ka long kaba la pynduh mynsiem ha ki kam ki jam, ha kaba ngin leit ngin wan ngin jong u pud u sam jong ka Mawlai Umjur. Ha khmat jong ngi ngi sa ai 10 kilo khaw. Don na ka liang u dai, don na ka liang jong ka mluh, don na ka liang u khan, bad na ka liang u piat. Ba ngi sa aiti sha phi ha kane ka por. Te nyngkong nyngshap nga sngewpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa i rangbah shnong, Bah Klus, Bah Duh, Bah Ïeit, bad na ka liang jong ngi ïa ka mynsiem kaba kwah ban trei ban shakri na ka bynta jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ngi sngewkmen na ka liang jong ngi, katba mih ki sngi, don kata ka mynsiem, ka mynsiem shitrhem ban peit na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai Umjur. Hynrei da kyrkhu na ka bynta jong Bah Duh Klus, ai ka jingkoit khia ïa ka ïing ka sem ba ki lah ban ai ka jingshakri kaba nyngkong nyngshap na ka bynta ka burom jong U Blei. Kumjuh ruh na ka bynta ka shnong ka thaw bad na ka bynta imlang sahlang hi baroh kawei. Ba ngeit skhem kum u rangbah shnong ha kine ki sngi la bun kam bha. Kawei na ka liang jong ki seng bhalang ki la wan, kawei hadien ki seng bhalang ki la wan ïa ka ban ai ka jingïarap. La ka dei na ka liang KSU, la ka dei HYC, la ka dei seng longkmie, la ka dei shimet, baroh ki la wan hapoh shnong ïa ka ban ai jingïarap na ka bynta ka shnong, na ka bynta ki nongshong shnong. Bad ngeit skhem nalor kata na ka liang rangbah shnong bad ki member jong ka executive committee ki bun kam bha ban peit na ka bynta kito kiba ïoh ïa kiba ïoh positive case, bad kumjuh ba shong quarantine, bad kumjuh ban peit na ka bynta baroh ki jingdonkam hapoh shnong hapoh thaw. Kum u rangbah shnong, u kpa jong ka shnong, don ka jingkitkhlieh ban peit ïa ka jingbha jingmiat jong ka shnong ka thaw baroh kawei. Khublei shibun rangbah shnong, nga ïai bteng. Te ka khubor na ka liang jong nga, ki kyntien na ka liang jong nga ïa u rangbah shnong, ba ngan don ryngkat bad ka shnong, kano kano jingdonkam, sngewbha ïathuh lem, lem. Ha kano kano ka por ngin ïa ryngkat bad phi. La ka met, la ka mynsiem, la ka tiar ka tar, la ka pisa tyngka, lane kano kano baroh hi ngin ïa ryngkat bad phi. Ka jingkhublei ïa u Assistant Rangbah Shnong, ka jingkhublei ïa u General Secretary jong ka shnong, ka jingkhublei ïa u Assistant Secretary jong ka shnong, ka jingkhublei ïa u Treasurer, ka jingkhublei ïa baroh ki rangbah dong jong ka block. Khlem ka jingtrei shnong ki rangbah dong long eh haduh katta katta. Khublei shibun ki rangbah dong ki trei. Te ngeit skhem na ka liang jong ki, ki la sngewnguh ïa ki barit. Ki la sngewnguh ïa ki barit. Na ka liang U Blei, U Blei un sa kyrkhu ïa phi. Kano kano donkam ïa ki barit. Ha kine ki sngi, ki don ki briew, ki don ki nongshong shnong, ki la phone ïa nga ha ka bynta jong Mawlai. Ïa ong ba kita ki la ai jingïarap ïa ngi, ngi ïoh tang 1 kilo khaw. Ïoh tang khyndiat khyndiat. Nga peit ngam sngewkwah, ngam kwah na ka liang jong nga ba ïoh sngewbha kyntien. Kaba jingshisha na ka liang jong phi, phi donkam ban sngewnguh. Hap ong, A Blei, khublei shibun eh, ba la phah ïa ki briew kiba ïarap ïa nga. La ka dei mynta katno katno ruh, ka jingïarap ka dei ka jingïarap. Lada na ka liang jong ngi, ngi sniang um. Lada ngi ïoh mynta shi klet um, katno ngi sngewthuh, ngi sngewhun. Ngi sngewhun namar ba ngi la ïoh ïa ka dei ka um. Te ngi donkam ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Lada i barit duh, lada i barit duh, haba khraw duh, na ka liang jong ngi donkam ïa ka jingsngewnguh. Lada phi lah ba sngewnguh ïa i barit, U Blei un sa kyrkhu ïa phi. Kata ngi donkam ïa ka mynsiem sngewnguh. Ka bynta kaba ar, ka jingkyrpad jong nga ïa baroh ki nongshong shnong. Hadien la poi ha ïing ha sem, ha ïing ha sem te phi shibit, shuwa ban phi la buh na ki khaw, na ki kam baroh, hap duwai sha U Blei, hap sngewnguh ïa U Blei, ba la ktah ïa ki KSU jong ka Mawlai Umjur ïa ka mynsiem babha jong ki. Ba na ka liang jong ki, ba ki dei sdei, ki dei babha, ban peit lem na ka bynta jong ki. Lada ym dei mynta na ka jingtrei, na ka mynsiem babha jong ki, te kane ka program kan ym wan. Te Phi donkam ban sngewnguh ïa ki ruh, kaba la phah ïa ki ri babha. Kaba lai, ba kham kongsan nyngkong nyngshap, kham sngewnguh ïa ka shnong. Ka shnong ngan ong ba duh close mynne. Ka shnong Mrammynjur ka dei ka shnong kaba don bok ha haduh katta katta. La jan bun sien ha kum jingthuh rangbah shnong, ki nongshong shnong ki la ïoh ïa ka jingïarap. Bad kane ka jingïarap mynta ki don la pynlong jong phi ki la ïoh arsien laisien. Namar iwei hadien iwei. Phi kane ka dei ka por kaba ngin ïarap la ka liang jong nga, la ka liang kiwei, ka dei ka por jong ka jingïarap. Te phi dang don bok, bad hapdeng jong ka jingeh jong kane ka por. Hynrei namar ba ngi shakri ïa U Blei, ngi mane ïa U Blei, U Blei u phah ïa ki jong ki briew ïa kaba ïarap na ka bynta jong ngi. Te kaei kaba nga don ha ka por mynta kum nongmihkhmat jong ka Mawlai constituency, nga sngewthuh bha ka jynjar shitom bha haduh katta katta. Khamtam ma ngi ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ha kine ki sngi, ki duh thiah ki duh dem, ki khuslai. Namar ba ym ïoh trei, ïoh ktah, ym ïoh bylla, ïoh sngi, ym ïoh pisa, ïoh tyngka, ym ïoh shuh. Ki pyrkhat kumno rukom mynta la dei ka por ban siew wai wai ïing, ym don pisa. La dei ka por ïa kaba siew byllait, ym don pisa. La dei ka por ban thied ki tiar ki tar, ym don pisa. Ki da bun ki don ki longïing hapoh Mawlai kiba kim thang ka gas, kim thang ka dieng, kiba thang da ka sharak, kiba thang mynta na ka tang dur rnga. Ki don wat tang ba rnga kim don shuh, haduh katta ka la poi ka stage jong ka jingeh jong ki briew ha kane kynti mynta. Te kum nongmihkhmat hi, na ka liang kaei kaba don na ka liang jong nga, ka khubor na ka liang jong nga sha ki paidbah jong ka Mawlai constituency kaba kynthup ha kane ka por mynta. Don kano kano ka jingeh na ka liang jong phi, pyntip, ïathuh, ngin sa pynpoi ïa ka jingïarap jong phi ha katkum ka jingdonkam ka jong phi. Phi la sngewthuh ïa kane, kiba phone sha Bah PT Sawkmie ki dei kiba donkam. Te nga ruh nga sngewthuh ïa kata, dei tang kiba donkam ba phone. Ki bym donkam, ki bym don jar shitom kin ym phone. Namar balei? Namar ba ki bit ki biang. Te nga sngewkmen ba ki briew jong ngi hi kim dei ki briew kiba shim kabu. Ki briew jong ngi ki dei ki briew kiba don ka bor sngewthuh ka bor khlaiñ. Te na kata ka daw, lada ym don hi ka jingeh kin ym phone. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga baroh, sngewbha baroh ba ngin ïadeng ki mask.